Ki khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki snem ki ban nang wan, ngin trei ngin ong kynran. Sha ka lawei babha ngin nang tyngshaiñ. Ngi long nuksa babha, katba nang mih ki sngi. Ki kam kiba kham khraw ngin nang pyni. U Bah Kansing Lynshiang, uba dei u President ka Mawkynrew Block Congress Committee, uba long kum u kongsan, u la ïoh ban ot ïa u kek kum ka jingrakhe dap shisnem ka Village Organization Mawber, kaba hap ha Mawkynrew Constituency, kaba la synrop lang haduh 20 tylli ki Self Help Group ba la seng da ki longkmie, kaba la long mynta ha ka 26 tarik mynta u bnai ha shnong Mawber hajan Tynroit. Ha kane ka sngi la ïadon lang u Bah Remington Pyngrope, MLA barim ka Mawkynrew Constituency, u Sordar Shnong ka Mawber, ki dkhot jong ki Self Help Group bad ki paidbah jong ka shnong. La pynshongshit ïa kane ka jingïalang da ka jingrwai bad jingshad jong ki longkmie. Kan nang bit, kan nang ban pynrung pynrung ki kam jong nga mo. Wat phi kan sak pat. To. Kane ka jingïalang kaba phi khot kum ka Mawber Village Organization, kiba don 21 tylli ki SHG ha kane ka shnong ka jong phi. Bad kane ka jingkhot jong phi ka dei halor ka nongrim kaba don ka daw ba ka daw san ïa ka jingdap shisnem jong kane ka VO jong phi. Ha ka jingim lynti kaba ngi ïaid kum ki briew ha ka pyrthei, ngi hap ban ïaid long kumba long ki longkmie kiba trei shitom ha ka ïing ka sem. Ba haba ki longkmie ki don la ka family lane ka ïing ka sem, ka long ngi hap ban ïaid kumba pynheh pynsan ïa ki khun, ka don ka jingshitom. Ki hap ïa ka ban pdiang ïa kaba U Blei u la kyrkhu ha ka shongkha shongman. Kata ka long ba ki hap ban mad ïa ka jingeh katba kim pat kha khlur. Bad ngim lah sngewthuh ruh hadien ba la kha mynno ki snem ki sngi ki ïaid. Bad dei ha kata ka nongrim nga kwah ban ong ïa phi, ynda la dap snem ki khun jong phi, ynda la ong la dap shisnem, ïa ngin khawai dap snem noh ïa u ne ka khun jong phi, ki paralok jong phi kin ong, kumno nat sngewthuh sngewthaw kata ka jingdap snem, o pleng la dap snem. Ka por ka long kaba ïaid stet, bad ka por ka long kaba lum pat pat. Te dei namar kata ka daw, kane ka jingdap shisnem jong kane ka seng ruh hap ban pun, hap ban ai dur, hap ban saja. Ban dap shisnem ka dei kaba shitom ban pynheh pynsan. Hynrei ynda la dap shisnem, katba nang ïaid ki por, nga ngeit ba 25 snem bad 50 snem kane ka jingdap snem jong kane ka snem, ka seng jong phi kan nang tyllun bad ngin ïoh ban rakhe biang ïa kane ka jingdap 25 bad 50 snem. Ngi khmih lynti ïa kane. Te dei halor ine i nongrim kaba phi khot ïa kane ka seng ban ïa celebrate na ka bynta kane ka sngi kaba kyrpang jong phi. Bad ki dei lyngba ki shiah, lyngba ki mawjam kaba phin jam sha u mawmer, ki jingtyngkhuh kiba shyrkhei ba phin seng kumba la ak ka drama ban, ki jingeh, ki jingbym sngewthuh, ki jingpynshai na ka liang ka block, ki jingpynshai na ka liang ka government, na ka sorkar, lane ka jingpynshai na ki riewshemphang, ki stad nongïalam, bunsien ki paidbah, lane wat ma phi, kumba la kdew mynne, ka shitom ban pynheh, ban jam shakhmat bad shaphrang ïa kane. Hynrei ka jingtrei shitom jong phi lyngba ki jingeh bad ki jingshah slem ka jong phi, ka jinglen ma lade jong phi ka Self Help Group kiba don 21, ka pynlong ïa kawei ka metbah, kata ka dei ka Mawber Village Organization. Kane ka long kum ka shlem, kane ka long kum ka metbah, lane kum u dieng palat bad u dieng sning. Bad kane ki SHG kiba don 21 ki long kum ki shnat treikam jong kane ka VO jong phi. Lada u Dingbah ba ki thied jong u ki ïap khlam noh, kynmaw ba ki tnat ruh ki kylla ba mang kren bad ki khun jong phi bad ka lawei jong phi haba phi kheiñ ïa u soh u long ba. Dei halor kata ka nongrim haba ka met ba lane ki dieng kiba skhem ki long kiba jyrngam bad kiba seisoh. Ka don ka lawei ïa ki khun jong phi ba phin ïoh kheiñ ïa uto u soh ba thiang bad ba la ih biang por bad dap pura ki bnai bad ka long ka jingkyrmen ba phi ïoh ban kheiñ ïa uto u soh. Kata ka dei ka jingjop ha ka jingim bad ha ka society bad kane ka VO jong phi. Bad dei ruh halor kata ka nongrim ba phi lah ban rakhe ïa kane namar une u soh u khlem put bad u khlem bang mang kren bad phi lah ban ïaid haduh kane ka khlieh. Bad kane ka jingrakhe jong phi ka dei kawei na ki shlem kaba jingsaiñdur ka jong phi ïa kane ka imlang sahlang. Kane ka jingrakhe bad ka celebrate jong phi ïa ka jingdap shisnem ka long ruh ka jingkynjoh sha ka thong kaba ka lawei jong kane ka shnong ka ap khmih. Nga kwah ban kren hangne, ka Mother Teresa ka ong, shibun phi la leh ïa ki kam kiba bha, wat lada kim long ruh, hynrei kynmaw lada long tang iwei ruh ba phi leh da ka jingïeit, kata ka dei kaba tang bad ka don ka jingbahkhlieh kaba ki ong ha ka ktien nongwei ka responsibility. Bad ki pynpaw mynne ki nongkren ki ong ka jingpang bad ka jingbam kruiñ jong ka jaitbynriew bunsien ki ong ka dei ka jingbym sngewthuh jingmut, ka jingpuri. Hynrei ka jingpang kaba shitom bha mynta ban pynkoit ka dei bad ka jingpang kaba ngim ju lah ban klet ha ka jaitbynriew ka jong ngi, la ha ka society lane ha ka SHG lane ha ka village organization jong ngi, ka dei ka jingbishni. Ka jingbishni ruh nga lah ban kren ïa phi hangne, ka dei ka pop kaba khraw tam ha ka imlang sahlang bad ha nga ha phi shimet haba ngi shim ïa kane ka dor jong ka jingbishni, ka dei ka pop bah ka pop san ha ka jaitbynriew. Paralok, ki longkmie ki longkpa, ka jingshaniah ha ka SHG bad ha ka kam kaba phi trei, nga kwah ban ong ïa phi, kata ka dei ka subject kaba kham khia. Kaei ka tiar kaba rem dor tam ha ka pyrthei? Lada nga kylli ïa phi, nga tharai phin ym lah ban jubab. Ngan jubab ïa phi, ka dor kaba rem tam ha ka pyrthei ka dei ka jingshaniah. Ka jingshaniah. Bad kata ka dei ka dor kaba ngim lah ban siew, ka dor kaba ngim lah ban siew. Wei la duh pat ïa ka jingshaniah kaba tang shi minit ruh ngi la duh noh ïa ka. Bad ïa ka jingshaniah slem ban tei ïa ka, bad slem por ruh ban ïoh ïa ka jingshaniah. Village Organization Mawbeh, phi ki SHG 21 tylli ha ka district, long kiba shaniah para ma phi, long ruh kiba don ïa ka jingbahkhlieh lane ka responsibility na ka bynta ban tei, na ka bynta ban pynwandur ïa kane ka society bad ka imlang sahlang, ka shnong bad ha ka Mawkynrew bad phi kiba don hangne hapoh Mawryngkneng Block. Ki longkmie ba ïeit, ki don kita ki longkmie ki SHG kiba la tymmen tam, kiba long kum ki syiem haba don ki longkmie ba tymmen tam ha ki. Bad hangne ruh ki long ki longkmie ki syiem jong ki SHG ba nang pyntyllun duwai lem na ka bynta jong ki ba ki lah ban jam ban ïalam na kawei ka por sha kawei pat. Ka lynti kaba ngi im ha kane ka jingïaid lyngba ka SHG, nga kwah ban ong ïa phi, kane ka jingïarap jong phi markylliang Kumba la kren mynne, shaphrang kiba duk kiba suk, ngan ym kwah ban kren. Dei ma phi kiba shlem saiñdur ïa kane ban tei, phi tip kham bha ïa kane ka kam. Hynrei na ka liang jong nga, nga shu bynrap tang kum ka jingmut jingpyrkhat kaba phin ïoh na kane ka jingïalang. Kynmaw ba kane ka jingïalang, bun sien ngi ong lada ngi don ka spah, lada ngi ïoh ïa ka jingïarap, ngi lah ban tei ban pynwandur ïa ka. Hynrei haba nga kyrteng dien ïa ka jingïalang mynne ba la kren bad ki jingrwai lane ki drama kaba phi act mynne, kaba nyngkong dei ka jingsuk jingmut bad ka jingtrei shitom jong phi ban pynshew. Bad ha kajuh ka por, kato ka jingkren bad ka jingthoh mynne ba ong, unity is strength. Ka jingtylli ka dei ka bor. Bad nga lah ban bynrap ruh, united we stand and divided we fall. Ka jingtylli ka long ka bor, bad lada ngim tylli kan long ka jingïapait. Jong kane ka organization ka long unity is strength. Ka mut ka jingïatylli ka dei ka bor. Ka shnong Mawbeh ka dei ka nuksa kaba bha ïa kiwei kiwei ki shnong jong kane ka thaiñ, kaba haduh 21 tylli ngi la pynmih ïa kata ka SHG, Self Help Group, ka group kaba ïarap da lade ïa lade. Hooid, ha ka jingïaid lynti jong nga ha kito ki 10 snem kiba la dep, kumba mynne nga ïohi dang duna bha ki Self Help Group kiba don shane ka thaiñ ka jong ngi. Hynrei donbok ha kine ki khyndiat snem kiba la dep, nga ïohi na ka por sha por ki la bun kine ki seng kiban ïarap da lade ïa lade. Hooid, kano kano ka organization kaba don hapoh shnong, da ka jingïasngewthuh jingmut, da ka jingïatreilang bad ka komiti shnong bad ki dkhot jong kano kano ka shnong, ki seng kiba don hapoh shnong, ka dei ka jingmyntoi, ka dei ka jingmyntoi ïa phi sha ki nongshong shnong kiba don hapoh ka shnong. Hooid, na ka liang ka sorkar ruh ka suk bha ban ïarap, ka don ka jingïarap kyrpang ïa ki Self Help Group kiba don ha ki shnong kiba pher bapher. Kham shitom ban ïarap shimet shimet, bad kham suk ban ïarap ïa ki Self Help Group kiba don na ki department, ki jingïarap kiba don ha ki department kiba pher bapher. Nga ai ka jingkitbok kitweng ïa phi sha baroh ki Self Help Group kiba don hapoh ka shnong Mawbeh, hapoh ka shatri jong ka BH organization. Da ka jingdon ki Self Help Group, nga tharai ka jingmyntoi ym tang ïa ki group, wat ïa katto katne ki longïing kiba don ki jingïarap kyrpang ha ka bri bad ka shnong jong phi sha. Nga ai ka jingkitbok kitweng, ka jingdap shisnem, ka jingïaid lynti. Hooid, haba phi trei ïa kano kano ka kam, namar ka bha ka miat, ka roi ka par jong ka shnong, shibun ki jingeh ki ïakynduh, shibun ki jingpynkiang ki ïakynduh. Hooid, ka don ki jingkren na kiwei ki liang. Ban nang kyntiew shaphrang, jingïaid lynti kyrshan ïa ngi, ngi pdiang sngewbha ïa phi. Da ka jinglong kawei, namar ka shnong ngin trei, kyrmen ki soh ba thiang ngin nang ïaisei.